Kalong ka bas ngau tanat shikadai ban yo ya ki khun samla jong ka ne ka dong ka than jongi ki baju tre shitom na kapor sha kapor ban pen ya la ki jong ki sap ki phong ki baki don ha ka kamrwai la ne ha ki kamshat ha ka ba shen en sapan lat paj ba no ya ka we ka music video ka ba thmai ka bala ai kerteng du chi berlip ha ka khat san tarik ubnai nai tung ar hajar ar pheulai ha ka por san beje janmit ha ka YouTube channel ka ba ai kerteng mini project ya kabala shimbenta kum uting shop da isamla bantelang mayong bat kapuran da isamla merinda mau pnyang ya kabala penbit penbiang da ka enfet tim berliep la pa pen hanga